kinsalet ban jit haga arfu itrik man arsau trik oni open tip way bonong MDC jong Kamairang constituency bat kai ke parti ke balet ban sensyar hantai po KHDC bat JHDC ngasmo banai go you play ula dan rekat bat ke jingem ke janga ula da ula ker ula ri ula sumar ula plat yang ada ke jima ke jemsau negi jimpang ke jishitam baguni ala balai keleng ke ri ke bait ban yo ban pensyai ki pat ba haga jingdei ke jo pat ba bat ke sensyar ka khada kadang suan nang tai na po phoi nambang ngala dei ban poi kham ploy henrei na mar ba ngala don no ka ji sakut kali ngala hapan kham slem no khindia ngai khublei phi ki pai ba ki bei ki bon man ngap ye gani ka jingalang ban ngai ngam don kam show ban batai ya ka voice of the people party wala dingi tip bagadei ka party ka ban khna tam na ki wei pat ki seng sang perthai ha gani ka jala ka ji ban ban ka long ka party ka ba nam tam ha ga jala ba chabar na ka jala ka ji balai namar ki nongrim joka party ki pher nage nongrim jogi wei pat ki seng sang perthai ka jingale kam dei tang hapring ka VPP lene ka voice of the people party bat ki taki wei ki seng sang perthai nrege jingale ka de ka nongrim ka bangi le chu pat ba banwanra e ka sinshar ka kharar ka bukhoi ka nongrim bangi le persha e ka bamsap persha e ka jingdo persha e ka jingle shliang khamat bat persha e ka bor pada wangi ni lek ki pai bangi kai ki bagian snow tho ka ai kata ka san perthai ka ai ka jingadai ka jo pat ba bat ka san hima sima ka ai ka benta ka jo pat ba ha ka san hima sima ka ai ka bor ka jo pat ba bat kunta ter gilek banong bangin wanra ai ka sinshar ka khadar ka bukhoi kiwi ki party ki ong em ngemma banwanra ai ka sinshar ka khadar ka bukhoi o kamlong bas sok bangin pen khoi ane umla long ban pen khoi ye ka politics kita gini ki artli ki nongrim ki bai pher ki badon hapne go pajba ka nongrim ka bakumno un jit pias ko ki wi ki nonglam ki wi ki seng san perthai ki baong lara phi kwa ban e ye ka jat riu phini ben e shwayaladi ye ka ying ka sem ki khon ki kti ki jong phi ka bamut la ding la long emily ngim dei ban lek perta ka lengari ban pen so tho yo pajba ndring ni ban kamai spa shweldi ni ban shnayeng shna sem shweldi lai south lia sor shlong ni ban thiet chaka shabo bhoi ni ban thiet patu yong shawes khasils ngin se shakri padya ka jan riu on the one give a tuk ngin ai ken san spa sha jare ki kata ka dei ki shakri jan riu jong ki wei pat ki party ko ki patba ndrei ka voice of the people party ko ong la bi ko ban shakri ka jan riu phiaban len ya la ka jong ka jingim phiaban sha shitom nom tau patba ba phiaban don ya ka jinget kli namar ka ta ka dau ni jai kaptas nem nadu bangi seng ya ka party ban penso thu yo patba ndrei ge ka bacha hagi ni ki por ki mamanta on la dei ki ni ka por ya lam election pili osco hagi rinsan kumno bal kren hay kita ki nongrim ke jongki kumno ba kita ki seng seng perthai ki la kren kam don shu kamat ka bakin ya kren kam don shu ka thong ndrei ban ther be tang ya ka voice of the people party ban ther be tang yo barden nadu snang ka jingalang hadu kut ka jingalang ban shu ther yo barden ban pensu tho bakala yo pai ba ngingi hikai yo pai ba bun start ngingi hikai yo pai ba bun tip laga jong ka hak ngingi hikai yo pai ba bun tip ya laga jong ka bor ndrei kini kiwan ban pensu tho o kimi shibon ki jingkan tho hadu ba yaladi ngala sno bagadi ubriu ubasniu tam haga judgment riu go jingi lapendrung ya kata ga jinga keren hagi tukan sha geleng bau bar den udiu ubriu ubasniu udai ubriu ubasniu o shisha nga sno imat ngala de ubriu ubasniu tam haga judgment riu go jingi henre habang wan min shisngi shamau shinrot barona depan plong gi jinglang ngala gi du iwi temen ubana temen karta wangala yaj karta ngala don du kapor bangale ki state bat nga wan khanang bani kendo EP ko barden badong ngada ko bani kendo EP bani ngap bani don benta agani ke jingalang ga jompi badwang ong lei shom madukan sha ki briu kene tho khana bo barden ude briu basniu utau briu ngaru menjur kade bapiong bo barden ude briu basniu namar nadu kapor adam briu ude basniu oh kal I'm seeing a playing barang ka bamdi tama wasiu nadu ka por ju adam ubriu la sniu
Henry ka parti ka Joe Biden kadai ka parti ka babha namar kata daw in ai ka jingershan ya ka voice of the people party ko ki paiba mendagi sei ki tu ki video link hot ban pin su thu bakla yo paiba ka kam ka jingi menda ka long ban wat u ai ni u Biden ki ai ki jingkren ki jumu nagi jingkren ki jumu ki ba shiginta tam salbusan san po minute kin sot kin dia ban bread chow paiba ban pin su thu yo pan o gila bun kita o gila mi kita ka jai pa namar bale ban kwa ban kruit yo Biden bode wanra ya kata ka jipun kala o lado wan ka ni ka party u Biden ngin habe simjat no nu pa nadu menong lade ban pinshai ndai ka jo singa jo kim dan pat da ka mat lai tang ban pinsuk ban pin artin yo pai ba nang ta pin i balami kita ka jingkan tho bo Biden u yo pen yi ki nong kandong balai ingi ginong gendong im don hok si banyo surok sno banyo surok na klem ong bagi nong gendong kim don hok banyo lenim don kam ya roi ka par sunong gendong abang la let ban kren meeting apa dolun ngalabu igri ka jingli mo abang pet igri ki surok ki bahe dolun ki ba shani sabwa kaji sa domisiat ngongin hapan bu ya ka jing perkhat haladi balai ka sarkar ka ai igri ki surok ki bahe kanne sa dolun sa wa kaji sa domisiat balai Paling yang membawa ke jingli, nong macam syakar nong gendong im dan kam tani ki surok ke bahe, tangi surok snong ke lebiang. Dari balai bani ai, yang kita ki surok ke bahe, namar bau donu uranium, ngong yo ke di penban ke jingtmu, jong ke sorkar, bangan dula dia ban penbiang ya ke roi ke par, ban saklong ya utau marpok kendo, namaham, ban ke penpau ya kata, kenang bagai jaj beriu ke jingi, kan long ke start, kan long ke sian kam dei bang ong bang jobeng ya ki nong kendong. Oh kalau dan kata ke Jobo Biden wong bam dan kesang senong kendong. Lada ong baga dan kesang atrai kipai takin kemen. Nrei ngalabatai kumno ya kata ke jingong bagi dan ki ong bala resim jan yo pa o kan sapoi ke song sang ngong MP kata ti ka papa kala ka song haki kimi ki pa kumno ki pinya jan yegi khon ki ti bagi bahiyeng basem ki pini tho bahiyeng ki pini tho basem lada bakla nang ta wat lada sim jan na ka kimi lani na pa kan don be ka song sang lada ngim pinjan lada ngim husiar ngim kitkia kum ki kmi pa ban pinitho yala ki jong ki bhai ki basem ngong ki don ki snong dong dong ki bapun ki bangla ya linti ki badan bitang ar ki jat ki bi shongkha paramati ngong la khom gani shasor kin ong gani ke song sang nrei snong dong kam don namar ki ken na ka po ki nang kumno ban yakiar ban laj na kata ka sang kata ni ke jing batai ki jong ka bangla kren na po sora ban pen pai nia ki kita ki breu ki persang ban ya lambak layo patba hendra ya kata la ong kumo par de nuhan ban keren ben mdan shu daga wei pat ko ki patba kalinti ban keren nang ta deputy chief minister jong ge chela megale ayu keren kim keren shu ya nongrim kila shu kruit be ana ya kita ki he teng am ka bamod igi nongelam jong voice of the people party o kila kruit igi la daga don ka anya ki ong larangila la daga don ka an bagin aila yakini ki pertas surok bagin sinshar yakini ka jela ka chingi tang hendriu banai larangi medu tulop lut baro kyong ngi hong ngim de kita ki bamnang ban sinshar ngim don ka madu hendriu banai la daga an ka sha tang lai banai kala piang ngi bagin panbam jadai yakini ki bala luti yakari badaga judgment riu ko ki patabe chama tang lai banai kala piang ingin penam jarai ini kita penduk yang kena geri kita kecil namar kita tahu ko kipat bangi kuat api mapenum soto bakla katni pila shania yang voice of the people party pila ai ke jingershan ke baklan yani hagani ke MP election kani ke de dak ke shin ke baga judgment riu borok kowe kala paikmat shaga voice of the people party haga MP election ke baga ngino job haga MP election kepada dep nagi life real teligi constituency nila job hadu life war teligi constituency kat sabang lain nga ong ya kani bala nagani ka MP election
election kan jin la da day ka MLA election ka Voice of the People Party kan jin la sinchar marway ya kan ga jala ga jingi nrai ka por kan poi kan slam ko ki pai babi bangin yo ban pat yu lakam jong ga sinchar ka kadar ha kan ga ri ka e ga ji u pai ba ka lengkari manda bwa shu ban snap ya ga jim pen bi ya ga jim pen thame nrai ula rai kot ban ai ga jingar shan ya ga Voice of the People Party let gentles ka lama pra ka kawe yar sabhoy ka lama pra ka kawe let west ka lama pra ka kawe namar bale ka judgment riu ka lai asno ya ka jingkhot ka ji shaka jingetli ka Voice of the People Party ka khot ya ka judgment riu shaka jingetli kindriam upnar ubhai uwar ulingam umuliang unong trai ngi de ka wei ka judgment riu ko ki patba ngenam shashu ban pen pra ya ka ni ka judgment riu ngenam shashu ban wan ra jing snow dong jing snow kan hon nam jing snow kan hon balang o menta ki le hama shiki chaka ki bampat pun ki bampat long kristan ki ong o phimtep kani ka BBP kani ka seng sang perthai jong ki kristan bampat long kristan tala so khonyo no hite leksha babun Catholic yang phimtep kani ka parti ka isi iki Catholic dan kilong kami ki bang ala isi hite barden dong boleh bom isi tingi Catholic kilang nat hagita ki jingpen sutu bagla lechi ki babun ki balang Presbyterian yang ginongelam joka Voice of the People Party kim sultanat ya ka balang Presbyterian ngingim pet ya phi ka judgment riu haka ei ka balang pidon haka balang ayu pidon ngimpet la bilalong kristanen nringi pet ya phi kom ka do ka snam ki kor ki judge ki kher ki mer ki jongi ko ki paiba pimot mangi ginongelam joka Voice of the People Party ladangi lap yu priu upaman saw hapo surok hapo linti singkin nginda klishwa ei bilalong kristan pidon haka balang ayu what community bagi nongalam juga Voice of the People Party ken lek kumta dai nomor kata daw ngiko bangi de party ka bapuro me boro ki jaj jinget ni ki jaj nyam hagni ka ri ka jongi ngila ai tiket yu bampalong kristan ni ai tiket yu badana ka balang Unitarian ni ai tiket ye ki badana ka balang Catholic ni ai tiket ye ki badana ka balang Presbyterian jan baro ki kinon balang ki don ka Voice of the People Party but ki yo ban long ki candidate jong ka party namar ni e ye ka jingede ka jong briu bat ublei shimet ko ki pai ba ni te ba ka jingede ka jong briu ba ublei ka long shimet ublei on bishar yo way pa way ka ski ka akher ka ski bar ka ski bishar yo way pa way ka tum ki jingle ka jong om shimla thong ngi ban long ki nong bishar ka Voice of the People Party kanung bishar manu ban lei peneng manu ban lei tujok dei to ublei uban pensan uban penrem ni e ya kata haki briu shimet makin rai ka jingem ka bakumno kiran ka jingede ngi khot ya ka judgment riu bakan wa ya ka khamat ka joblei ni khot ya ka judgment riu bakan pai shoblei ni khot ya ka judgment riu bakan pendem mele de oblei namar kata ka de ka tumrai ka thmei jungi kum ka judgment riu khasi la tep ngi bingin ka judgment riu teplei kinong sinshar ka jingi ki pendem mele de hakamon ka joblei ko ki pat ba klem oblei ngenam la ban yeng ngem la ban ya klem ka ba shane oblei ni don kam bangin shane oblei ngin kermen ke ngi ke babha now to oblei ulong nong sinshar oblei ulong nong bu nong thau jong ke baro kata ka de ka bangi ngi kwa ba pipin slow to ku ki pat ba be ki don shimon namar kata ki jimpen slow to bakla nai ka ka bangi ngi kwa i ki pat ba galong to yeng scam ha ka ni ka nongrem ka ba pipila jit Kemudian kita ang ka Voice of the People Party kala job ke quarter final habang ila job ke MP election kila penyusuri ke MDC election kum ke semi final kembali ke Voice of the People Party ke job ke semi final kan job sok dia ke final o kalong ke jingpen stream ke jingpen wan dur ke basyongnya ngila job ke quarter final ke pada ke MP election laringi job saya ke semi final ke pada ke MDC election hendrai laringi melapat ban job ke final ke pada ke MLA election ngenam la ban ra ke kop juga jing job laringi melapat ra ke kop juga jing job kamdan jingmot bangin job ya katai ke quarter final kamdan jingmot bangin job ke semi final ngila job ke quarter final ni dai ban job ke semi final ni dai ban job ke final kenang bagi la ban yo ban ra ke kop jong jing job ban ra ye ke jingla ngada ko ai pigi pai ba pin snow to shy ka ai ke party but bali ni don kam ban snow to
syai yaga parti ka kata ka parti lene ka kata ka sengsan pertai namar donti ki baong o ngitingi pe yu briu ngimpe yaga parti don ki baong baga parti ka dei tang uniform empat ba ka parti kam dei tang uniform ka dei ban ka parti ka dei ban don ki nongrem ki baskem ka thong ka syai ki nangalam ki ijai ki badan ya ka jingit kli bat ki start ki shempang marwei phimla ban le thawan hangte po district council marwei phimla ban le thawan hapo assembly ka batuna ngi don kam khan riumot ki badan ka chu ka jingmot ka chu ka jimperkhat ka chu ka nongrem ka chu ka thong bagan don po district council ban thau ki ai nam ta jongi ka batuna ngi don kam life wingot ki badan ka chu ka jingmot ka chu ka jimperkhat ka chu ka nongrem ka chu ka thong bagan don assembly ban thau ai nam ta jongi marwei ngimla ban le thau perthai apo assembly lene po district council te namar ka takadao nangi ki pai ba kila snuthu ken ladawan ki ketong simet banong o ndapi job election upai ba mendau la zaman kli ladapi job election namar ka takadao o phinumla banwan chika voice of the people party namar phile yang persyati yangi haga por election kung no pin bi yo pai ba o don bang yang ngi pe yo brio habang ila hun yo brio ngem pe ka party kamat dep setu yang nang nur piang bai o na mi usamla na kasnong uba start uba na kodon brom uba pare aparai uba yo yang jit jong kasnong kam lele ngem pe shu ya ka party Unda yang nang nunong duru piang bet, daulet nak NPP ru piang bet. Mentangi tip baga jela Meghalaya, kala kelalong ke jela ke bedukta magitan syatai lami, jong dari India. Kayo ke kot kelahiar arsut, ke kamai ke kaji kelahiar arsut. Badia kata ala report dengan Niti Ayub. Kami ke tenat belabu dengan sarkar India. Ya ke jini long jingman jini jela ke bedon negeri India ko kipai babe. Ke jela kala nang duk, ke jela kala nang kidram, kat ba chief minister, jong ke jela Meghalaya, ubadai na ke seng NPP, kabayala me ke sarkar, beli trelang ringkat ba ke UDP, HSPDP begini ke seng barok ke bedon hang ni. Ulah kelalong chief minister way nagi chief minister ki berus patam hagari India ulah runga ka thup jongi chief minister ki berus patam hagari India dan mar tahap ya berkat kan pat babit ngile yoti uniu samla naga snong ubabit ubabiang ubabiang sisana dong sedong nrengi ong kamlele ka party ayuile ladau lej nak NPP kam don jimut bangin knyum bangi hiar kum ka jela bat bau tau chief minister ulah ruspa haga jaga bangin knyum ngidei benong bai nang kamai spa mapi ba konrad melele nginang ya kersyang ngilai pa samangiu ni we ubanang kersyang ya pi ngitei namar kata banlong ki pat ba ki basta kadon ka jingong ba we usopot haga syang upin pot lut ki so baro haga syang namar kata raw yung wengno usopot yo pot lut ka syang so baro ka we te kumno pi kmiliti ba we usopha unlek pen bha ya ki soput haga syang kumno pi kmiliti ba we usopha unlek pen bha ya ki soput haga syang ko ki pat ba namar kata kumno ta ubriu ba kumno ta ubriu ba piang pin pha aga krem nong tu utang sitayo sibnai ulah kelan nong tu lang ko ki pat ba namar kata daw ngidei ban lang ki pat ba ki basta ban pet ya ka nongrem jong ka party ban pet ya ka thong jong ka party kom ka party ngidon ya ka nongrem ka scam ba kata ka nongrem ka scam ka long ba ngin wanrak ya ka sinshar ka khadar ka khoi ka nongrem blay ka bangin yang persai ka bamsap haga baga thok ka syukur ka pinbi ka pinthame pai ba kanum don jaka ha kani ka politics ka jungi ko ki pai ba nama hagi weide ban thok ka dei ka politics ban pinbi pai ba ka dei ka politics ban pinthame pai ba ka dei ka politics ban syukur pai ba ka dei ka politics kren nang ni kat bamon dalai kendo dalawai meeting da ong tu perlo mela syukuran palat memene politics tebe
nginum keren nang ni kat bangi mon ngin keren tangi ka e bangi tip bagalong ga shisha ko ki pat ba bi nginum keren ban pen thami pi pat ba tang ban yo bot ringin ya lam ya ka judgment riu ha ka linti ka bade ka ni galong ka jing ka to linti ka jingi kom ki nongalam jong the voice of the people party bat ngatip scam kam don ka jingatin habangale kelengkari baga voice of the people party kan krup yu lakam jong ka sinsha ka karar ha KHDC bat kumjuru ha JHDC ngadon ka jinget ka scam bauni upat ba ublajit ya ka voice of the people party ha ka MP election uklem jit tang namar bagadai ka MP election andre ula jit lupa yangi hadu usnem arpo pra bam I love baga voice of the people party kan sinshar ya ka ne ka jela ka be ede ka ji bat upat ba un bishar pat ya kita gisi kisnem ke bangingin sensyar ya kan negeri ka jongi nagam ta gitu ke bedang don ka jing atatin ya ka voice of the people party ngasukwa banong tangkani ngem snow ye ya kata ka jing snow atatin ka jongpi tama tanggawe ngi kentu wat kentat kat ba phimpat persang ngaju ai nuksa ya ka tungrumbai ngong haban yarot ya gitu ki benut ban persang ban mat ya ka jingbang jong ka tungrumbai ladam don benut ban persang ningkong ban mat ya ka jingbang jong ka tungrumbai ngatrai mangi nginum menut ya bam tungrumbai kumbagalong mentah menut ban ba masin pli ka slala smapok Hendrai habadon kibal persang bat kalong ke jimbam ka babang oh kinongwe bagi wan sekali jingi ki ongani ka khasi ke bam si imat ya ka et ke bam asong asla kam ne ka stem ka sma Hendrai la shet bha ais pe dos nyang tak ani hai tang ban wat ka jaru nginum dap ja habangi bam ko ki pai ba nomor ka tadau wat kintaj ka ba phimpat persang ngajuang baga jing job ka jingi ka MP election company ka bakot kadai tang jing stang ka jing job ka jingi ka MDC election lu company ka bakot kadai tang jing pen scam ya ka nongrem ka bangila stang lu ka MP election nama ka tang ni don kam ban tintu ya phiki pai ba bapin yeng scam bapin num pai shi ka diam bapin num pai shi ka mon bapin num shailam bagla ngila lek ban perta ya ka chat menriu Siapang kata ka artikel ka malay spaan niyo puy o manda ki penting balar ka wan kata ka artikel lay spaan niyo puy ngin telot ka borsnong ngin du banti doyong bat kum ta ter tang ka jing pentami yu ni upat ba ubuluy bopli hang ni ka por ka bamanta nga syukwa ban batay ya ka political history jong ka jat meriu ka jingi ya ka jingat linti jong ka jat meriu ka jingi hagi ni ki spat lagi snem ki bangilayat linti kum ka jat meriu latip ya ka ri khasi jantia kum ka ri kin lay post im khat ngidon ki hima khasi ngidon ki sim ngidon ki lingdo ngidon ki dolai ngidon ki wahadar ki basin shar ya ki et ki hima badi ka negeri ka jongi kapor ka ya ngitip kapoi kapor bagi paring ki wan ban joptma ya ka ni ki hima khasi bat kum juru ya dari India on negala joptma kala sin shar ya dari India badi ka negeri badi ki hima khasi ki jongi ban ka poi pat ka por bagari India ka yeng ban ile persha ban pelaj no ile di na ka jing sinshar jong kita ki doli ile di pareng kumju kita ki nong sinshar ke jingi bat ka ri bilat ka sarkar bilat ka hapan pelaj no ya gari India ban pelaj luit no ya gari India bat deus nem khat khandai spa sau punyo bala pelaj luit ya gari India ki nong elam jo gari India ki lawan ban kiu hagi tu ki snem shagini ki hima khasi ban pen bori ki hima khasi bagini soi kata ka instrument of accession lani ban ya so no bat gari India nong elam juga India kila tahu ya kata ka constituent assembly ka dorbar ban sandur ya ka constitution jong dari India ngajuong kum ka jat meriu ngi ban aingo you play bahaga ba kum ka taka por u play ula sei ya we rangba na ka jat meriu ka jongi u bangi tip kum u ba joy leni reverend JJM Nichols Roy uni ula yola tanong ut khot jong ka dorbar ka constituent assembly ban ya sandur ya ka constitution jong dari India uni urang
ba ukhrem pelene ya kata kalat ukhrem pelene ya kata kabu ulai exciting bandawa hagata ka constituent assembly siap hai ya kani jing batai ka janga wang kumno ba mangi ki riulum ki ba shong hagini ki cakar rilum ki ba hab apo ka jela asam namara kata ka por la penhab ingi baro syaga jela asam ni don kam ban yo ala ka jong ka por ka kerpang ni don kam ya ka an ka kerpang ka bangin ya ta yaledi ka bangin sensyar yaledi taledi ka kum ka jing start bat ka kum ka jing slow thu ka jingi namar balai namar ngi pher ni ki thi ki khar la ni ki rithor kita ki plainsman bangi ong nadu ka ru komim ka ru kombam ka riam ka bet ka ktin ka khli ka shongka ka shongman ka sensyar shnong ka sensyar thau nangta ka ru kombat khndo bat syap ngi pher na ki thi ki khar don kam namar ka ta daw bangin don kata ka an ka kerpang hapring ka jing persya ka babon ki kata ka constituent assembly kala menjur ba kala pediang ya kata ka jing dawa ka jong ni urang ba bat la kintup ya kata ka kernit ka ba henriu lani ka ya kata ka 6 schedule ha ka constitution jonggar India bat lingba ka ni ka kernit ka ba henriu lingba ka ni ka 6 schedule lapan kha ya ka district council ka kamram jo ka district council kalong ban pen scam ya ka jolong kerpang ka jingi ban pen scam ya kata ka kombat khndo bat siap ka jingi ban pen scam ya ki ki jolong kerpang ka jingi bat ka culture ka jingi anway ayungi lap ya ka district council lagi ni ki arpo ki absan snem ki balalet kala long pan ka jaga ka pan pat ki shnong ki thau ki ba muslia ki kam shnong kam thau krem don nongrim banwan ra ya ka jingso party ha ki shnong ki thau bat de namar ka tarau ki shnong ki thau jingi ki jot ki pra ki shrut bat ki le paramaki ko ki pat ba be kapor kayat kami sekawi ke kanon jung inong ilam kibong em kalau biang ingi katung ilo don kamar lajno naga jela asam ngidon kamar yono ela ke jong ke jela namar kita kilai peliu jumut kilai keren bat deus nem kat kandai spa sampusau bakila sedang ya kata ke hill street movement bat kam tam sini se west coast hills ka klaim ba kene ke jiki ban yono ya kal jela ke bapura ban yono ela ke jong ke jela ke bapura kalau mi kata ke slogan haga kitin pareng we want a full-fledged state ni kwa ai ke jela ke bapura no hill state no rest la ngim yo ngim shong thai kala shimpora du khat prasnam kata ke jiki ban yo ela ke jong ke jela ke bapura ba deus nem khat khanai spa nyu puar ba ke sarkar india kala ai hingi ya ke jela ke bapura ban menta san pulai tni ki snem ke la yaj kum ke jela ke bapura ndai ke jingduna hangni ka jingduna hangni kalong bangim yo pa dia ka an ka ban ya dayingi na ki an jo ke sarkar india kata kadai ke jingduna ka ba mangi ya kon menta bani tawa na ke sarkar india baga de ban ai ka an ke ba kerpang ingi bangila ban ya da yeladi na kini ki jing muslia ki jing tuklar jong ki an jo ke sarkar india ki pun ki an jo ke sarkar india ki ba troi kam hangni kira penduk no eka culture ni judan ni kata culture bebra ndri meta kala duno nomor kala trikam kata ka wildlife protection act ka anjo ka sarkar india oh kala wan kata ka forest conservation act ka anjo ka sarkar india ka bakhang ban pomding pomsi kala wan kata ka mines and minerals act ka anjo ka sarkar india ka bakhang ban timau tisiap timotion ti doyong kini ki an kala muslia yakni hakani ka jela ka chi ko ki pat babi ngakwa ban batai susu epi baga sarkar india habaka ai hangi ya ka jela ka bapura kada busuru hagata ka kernit ka bahenriu ya ka paragraph ka bakhat ra ban pintigina baginum dan artli ki bor ki birengkat hagani ka jela ka jingi den mar ka ta daw la ka don ka jingi tgu hapring ki an jo ka sarkar jela bat ki an jo ka district council ki an jo ka sarkar jela ki im bat ki an jo ka district council ki ya kumju ka don ka ta ka kindon ka constitution balar ka don ke jinge tengku hapning ki anjong ke sarkar india bat ki anjong ke sarkar jela ki anjong ke sarkar jela ki ya bat ki anjong ke sarkar india ki im onja ayu ya ke jela ka jingi kombagalong menta ni don tanggawai ka an ka balong ka jing snyani ngi pakata ka dei pet tang na mata banya da ya ka khnau ka shap habang ila yo ila ka jong ke jela ni lawan ra ai ka ta ka Meghalaya transfer of land regulation act 1972 ka an di thit khnau ka bakhang yu thar ban thit khnau hagani ka jela ka jingi kai ka bacha ku ki pai ba kai ka banja la ka sarkar india ka thau dagoi pat ka an kani ka an jingi kan yap ukhla jaj unyola ban thit jaga
hagani kari ka be ka jingi officialnya ay gani ka sarkar MDA balailam dak NPP ringkat lagi ni giseng sang pertai baro kontrib giseng rulum baro lajno ka PPP ayu gilale ka ILP hana bagi pas ya kata resolution apa assembly ban penteri kam ban dawa naga sarkar India ban penteri kam ya ka ILP amdan kam ban dawa naga sarkar India ban penteri kam ya ka ILP ka shong haga bor jaga sarkar jala ban shupen bana lingba katakan notification ban penteri kam ya ka ILP Henry ngam artetin bat ngam artetin baga don ka jinge sobut hapdeng ka sarkar MDA kabai trailang bat ka BJP hangni ringkat bat ka NDA hapot Delhi bakin wengno yang atu ka kintin khasi jantia nagata ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act lani kata ka an ILP ka bangit pat ba laweng da ka presidential order lani da ka hukum ka jo president bat habagata ka kintin khasi jantia kam don shu kini kinoyalam ji kyong nyemla shu ban penteri kam ya ka ILP namar laweng yang ka kintin khasi jantia balagi sya pada sarkar India kan weng yang kata ka kintin khasi jantia naga ILP lada ka Manipur ka baklam dawa ka yo balayangi di penduk nang ko kipat ba menta kan ka sarkar MD kaile kat bala ban samthliu ya kan ka anya di thit kendo kila thau ya kata ka invest Meghalaya authority banla ban thit jaga khnang bala ban ai ya kita ginong wan sengkam ki banabar ban ai jaga ya ki o ki snotho kanton ka jing persha ban ngiru ngen yeng persha ya gani nginom ala namar wei bala lis ya ki jaga chungi shiki khlajat kala e bagan on phai pat ka jaga shangi namar kata nginom ala bapin thau la thau buit bapin shim mi ki jaga ki chungi ni kwa ban penne ni kwa badi ki priu ki chungi ki ban sengkam sengjam ka sarkar ka de ban karsha ne lagi Jangi priu bagian sengkam sengjam don kam banwanra palat iki lagi priu banbar tang ban suluti ya gani gari gaji bat ngamar tin bagan sapoi kapor begini ki nongalam nang ni kin salit Delhi kinong pek ngimla banwanra kita kinong sengkam sengjang satay sapo Meghalaya namar ka don kani ka an bali phim thau no dagawi ka an kaba nginla lesi bagan yap no ketika an ka badan hangtai khnang bangila banyo banai jaka ya kita investor lani kinowan sengkam sengjam shagani kari gaji ayu kini kinong sengkam sengjam kilale hagani kari gaji ka MCCL kalalong ka Pengja jong kinong sora ndai kita ki cement factory ki badan giant deals kila luti ka spa mariang ndrem dan mentoy bala penjat ya giwa la penjat ki ka mariang stay utrai snong utrai muluk uklem yo jimentoy wat ka cement ka bakidi ka kamrem Meghalaya bat ka kamtat sha Assam bat shawai pinmi nang ni kata mangi ki try nga banthit agador ka barem kata sha Assam shgoti ki yo agador ka babit ko ki pat babi namar kata lada ka long kumta kandon ka jingma ka bakraw Henry laringi ton pat ya ka artikel loispa new point kita ki an jaga sarkar India kimla ban trekam hagani ka jala goji kumbagalongan nagalan ka artikel ka balai Spanyol puya Hamizuram ka artikel lai Spanyol puji ki an jaga sarkar India ki batrai kam Meghalaya kimla ban trai kam hapo Nagaland barapo Mizoram namar kata ka an ja Krenshai no act of parliament ka bumot kam don ka an jaga sarkar India can apply in respect of social and religious practices of the Nagas hagibri ba ka rukam penyaji ka imlang ka salang ka sensyar ka khadar haga imlang ka salang ka money play ji naga amdon an balaban tuklar nanta administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas hagibri ba ka bishar tanrai ka jo naga lani ka bishar khadar tanrai jo naga amdon an jaga India ngi ki khasi rungi don ka bishar ka khadar tanrai ko ki pai ba ka bishar khasi ka khamdha bani ka bishar jong ka thika rithor lani ka ri India ko mangi tip ko ki pai ba namar ka bishar khasi kaile ka bala banwan ra ya ka jinges jimut hapeng ki arliang mamla kat ba ka bishar jong ka India ka pinya jai we bangilai kiu yingli ying sao ko ki pai ba ka don ka jinga pher bat kum juru ya ka ta ownership and transfer of land and its resources mdan an jong ka India ka bala ban tuklar ya ka jinglong trai ya ka khndo ka shap bat ki mar po khndo
kata ka jing ka dawa ka penlongingi bangin tawa ya kata artikel ka lai span yu pui hendrai dan pat menta ki balai ben pensu thu bagla keleng bala ka wan ka artikel lai span yu pui o ki dor mar snong ken sadu no an satlot no nginum yo shu banti do yong o kila si penting yu pai ba ka song ho pai ba menta kumno bon le ka jingale menta kalau pedengani ka parti ka badang kena tam kawalin supai ba menyalap da kijing higai kijing pensroto bat kita ki parti hespa kibuan mansute hagi por election oh si gentil sa por bingilek nakam ta MP election ki ong kumno kita ki nongalam NPP ki minister ki MLA ki ong oh ka election iukum kata klem pisa klem ai kiahat klem ai jaido si gentil sti kamla abi bentroikam Hendrai adalah dep election kumno kalaja ki pajba jong gentils kila penjok Don Brom ngila job haparo nyo tali ki constituency hapo gentils kita ki ju ki ramba menta ki ong kumno o menta tela trei ke ji kai upra bi se gentia do ka do kom ki ong pinong do kom barobor tapi kum gini ki por shwa ka Christmas shwa ka New Year dala janlik election lalut mete ar pol lai pola unowan pan by Christmas unowan pan by New Year menta tang silak donar ungam patlot mdon shu unowan pan by Christmas amdon shu unowan pan by New Year te ban shu ai pisahi uni pai ba for election nu menta snouting man tu bi nomor snow ko sur pai ba yang o pi ai snow hat simbe tamaga buta hau pra kata gani ke cikai kepada sotiet narbe ko ki pai ba ni bala penlang mar khai ye ki pai ba ni kentu ye ki pai ba ken mau haba pi jit yo priu la ni ka priu ka ba ai pisa kam de ka jing jit ka de ka jing shatiet but way before shatiet kena jemdau serta jingem namar kata ka voice of the people party ka ko aban weng yang ni ka jingja buram ka benda pedeng jugi kom ka chat riu ha ka bagi pat ba ki haban le yang lain ye yung amali leni wing MDC ban pan by court ban pan by the way o kalong ka jingja buram ye ka chat riu ni ko aban ong bagari ka kamram jaga sarkar kaban pinsting ye ka jingkit ka bakhya ban plek jimot ye ka kot ka khya ban plek jimot ye ka puli ka dangli ban pinsting ye ka jingkit jangi pat ba ban pen klan ye ka kamai ka kaji ye ki yo ki hat ke khai ke pateng ke rap karyang ke kamri jingri ban pintigina bagata ka spa baro jongari ngini yo bentalang ngini ki rinti lang kong ka chat riu ko ki pai ba namar kata lari ki pai ba garo menda ki pai ya kan ke MDC election shane support Khas Hills but Giant Hills kita pai ka ai ka ban ja ha kan ke MDC election lari ka voice of the people party ka job ya kan ki artli ki district council ki pai ba na garo ki ong ngin ai lang ya ka tika mon ka tika dia namar ngila kwa menta ban yo ino ina sinshar ka khadar ka bakhoj ko ki pai ba bi chunga kalong ka ai ka basnutna banang ni ngila mi ban ketolenti ya ka lawai ka basngai ya ka lawai ka bapnai nang ta ki longdin ki mandin ki jonga ki jongpi tingai ka bangi don kamanta kalong bangin yeng scam hagani ka rai ka bangila rai nadu men hagani ka MDC election ngila job Don Buram hamni apa Mairang constituency bat ngila job Don Buram hagi laipu artli ki constituency de namar ka tabau hab don ki bakliya barden Pikmi linti baga voice of the people party kan job kan no seat na kan ni ar phundai seat ngongi kmi linti ban job baro ar phundai ni kmi linti ban job baro ar phundai namar ni I kata kal air joga jingkala ni snow ya sur ga jo patba sharum shane kay ga patba habo patba one chiki jingalang joga voice of the people party one daga jing snow to one daga jing kutmut ban kershan namar bangi ngi pen bana ya ga jingalang ngem ai by leg by one ngem pen biang ga sha ga dot ngem pen biang wa tangi jaga shongru ngi pen biang tangi kini ki kor pen sawa bangi ni oban keren yau patba
Andai upai ba utut siga bakum kita ki jinglang ki per na ki jinglang jogi wei ki seng san perthai ki wei ki seng perthai ki da penbiang ka kali ki da penbiang ka baisni ki da penbiang ka sha ka dut namar ka ta ka dau pi ken bagadon ka jinga per ka ba kraw. Oh ha gentles menagari bagadon ka takap scrutiny ladon ka jinga lek pai ba ladan kita ki nong kerjaan juga BPP ki balik kawai alama ki ladan ki nong kerjaan juga ki parti ru ki balik kawai alama andai kendo kita ki balik ki ong kumno ki nong kerjaan juga BPP yang scam manto mo kaba penpau ba makiru ki don but ka boys of the people party dai namar kita dau ko ki pai ba ngisnu thu ya ka jing krang ka mi na ka donot jing ki pai ba ya ka ta ka jingla ba kan wan ha ka ni ka ri ka jingi o ngi kwa o pai ba on bo no sharut ya ka to ka jing snow sne snow beat o ka men sim de ka kwa bu pra on sinshar ka men sim de ka kwa bu pra on job ka ba ka kti pat ka thep ho para marjang ba yatin ko hakok siu kamen sim ka kwa yu pra ka ba ka kti pat ho para snong ba snow beat lani ubahi lara kamen sim ka kwa bu pra on sinshar tang kamen sim ko ki pai ba tang kamen sim ndai ka met ka phat ki kti ki kichat hau pra hang tangin yo ya ka jingla kata ka ni ka bangi ngelek keleng ban perta hagani ka ri ka e ka ji bat gomba ka long menta nganget pi saki ya ka jingsha bau patba baduk u patba u bakru ulong katul lapiang nai penbi chu kumba pi chu ong ngin penbi malaga sansnem nangyay penbi mapi u patba menta bi chu kala day saka pali bu patba ru menta ula penbi pat ya kita kinong penbi pi khoti shaw let bet pi ai pi saw shimbet kat kaba pi ai updiang bet hendai lapoi ke si thebot hakendong haba marwe haba mon kamensim hau pra kata gani kabangi ni sayo ya ke jingjop ka badon brom hagani ke election ka balade nam artin bagani ka kinti ka mamanta ka jingi obot ka jingi kan kam kiu banya ka MP election ni bo thong bangin yo adon yo po naga sispa balai ni bo thong gumta na ko phinum so thu bakala yo piong te arden masenjop MP wan ko man ne po yo mayer hania po yo lang sti kamri bangon man ko ndega jingsha kalong habang leleng kari kasi jenta ngalai kendo shibon ngut kiri ramba ba shibon ba kibri ki ong barden ngiting gidei ki bakarsan congress be ngiting gidei ki nong karsan congress ki bas kemba wat hadu mentarung nilang ko aban pai daga seng congress support Delhi tangba nadu ke MDC bad emily ngilarai pengen ai jingkarsan no ya ka voice of the people party they are kata nongri magidon ke jingkerman bagi ta ka bot ke jingkersan bangyo kanang kiu ku ki pai ba kidon kinong kersan seng rulum ru kiba i ki seng rulum kiba ong dei tang ki seng rulum kiba ban ya da kiba ban penjo e ka hok angi ki try muluk ki try jaga kita ru ki ong barden mentang ile i shisha ye ka dur ka dar ka shisha jong gini ki seng rulum baki wan ban ben ye ka congress ha ka por election na preng jongi ki wan ban ben ye kan NPP ha ka por election na khamat jongi ki wan ben ye ka BJP ndala dep ka election la de sinchar ka congress ki le yes no lang la de sinchar ka NPP ru ki le yes no lang dalawan ka election ki ben biang kat adu bagi kita kinong alam NPP ki la pitar lep ye gini ki seng sain perthai ye kita ki seng rulum ki bai trai lang bat ki ong kumno are kumno mo barok san snem ye trai lang barok san snem ya lang ya bam lang ya ki lang ndalapai ka election menta piong dei tang mangi up the dep kan di election na mali la ring 4 pensong tunumbos sevi mano ba ong ya kata umday ubardan umday ka VPP dei kita ki noyam NPP ya kita ki seng rulum ki bai trai lang ko ki pai ba haga jaga bakin kindin benriu kita ki noyam seng rulum haga jaga bakin perkhat thamai ki ong kunan ki keren sarong penban kamla atunumbos kai kam penga
Nagata daw upat ba nong Krisyan o basisya wang katulabyang menta ngin alat no yaga voice of the people party. Kada ina marata daw mangingi dan ka jingkermen bangi botong ba ka election ka banwan ngin nang kiu kata ka jingkersyan nakipat ba batu tip batu kenmau baga jingaya menta ka lang hapdeng ka nongrim jong the voice of the people party bat ka nongrim jong gini ki way pat ki party ko ki pat ba lara phi jiet ya ka NPP PG dia kan nongrim ka bakumno pelas moto la PG wadia ka UDP kalongi ko ma PG dia ka NPP PG dia ka HSPDP ru kini ke trelang ke don ka jo ka nongrim wat ka Congress ru kamlaj na kata namar dangshen kila wengno yalidi na kata ka EC ka bagi trelang bat ka NPP tang banum sya ter tan hak por election like election ti syata saju bele piang lang batuk ten mauru haba PG dia kini ki MDC kimla ban shim me kanu kanu rai kabakta ya ka yap ka im jo pai ba naladi klem kinjo optin yu pai ba jayu kini ki MDC ki jongi ki laktershan ya ka jing lilam jong the sarkar MDA ya kini ki jaga ki beran ki jaga kaput oh ko ki pai ba ngamnget ba pinjit MDC nang ne na mairang banlet banilam mi ki jaga ki jingi sapordar tang bamdei ha ka jaga la jong oh ngidei ban kindet benriu namang ta ni ka por ka bamenta la phi ki pai ba nong mairang phi kwa ki beran ka mairang constituency Pigwa bini don benta hagani katma ringkat bangi ki nolam joga voice of the people party katma persyai ka bamsap katma persyai ka jingduk katma persyai ka jingle shiriang khamat katma persyai ka jingle bor yang ini ya ban kersyan ya ka voice of the people party lar pilong tang kinong pekai perhat mapi lapin GNM banganong tong nong pekai ya gani katma lar pigwa nomor taban ai ka ketiga man ka ketiga yang ngada kerpa di yang ini ya ringkat yang pai shumlei yang ini ada dengan nongrem ka babeng ka bakut banwan ra ya ka jingkla tengen ka por ka bamenta kum ka dak jong ka jingkersyan kum ka dak jong ka jingpen scam ya ka ai ka pila jit na ka MP election na kintu tong ini yang lang bagi kinangalam juga voice of the people party tong ini turlang shadi kham shakhamat ngini parta ya daw ngini parta air niu ya ka sharp jong ka party ka balong ka sharp jong ka jingerman upra on pe ya ka jingdok upra on pe ya ka bamsa upra on pe yang jile shileng khamat upra on pe yang jile bor nagani ka jela gidi kilo le bor yang i kom ka jela kilo penjalan yang kani election MDC kabala day ban long na do men chemsnem kita ke yen shatay ru lagi kwa bandon bata kani ka thma one year lang shani nrela pi kwa ban long tanginong pekai ya kani ka thma phila ban yen hang tu kom kinong pekai nyem don ye banong namar ka thma ka de nam tagi long din ki mandin ki chawa ki jupi yar shani sapo tor shani ringkat bani ki nangalam nyene pertalang kitu ki bamla ban perta ki beran lagi ki semlesi ki la ban perta nang tu barka por bangi perta ngin de ra iki kti ki ban peni bangi perta na do ka tonon na do ka mensim ka marang kala Punjab ton buram ka MP ka marang ka ai biang ka jingjob yo pra agane ka MDC election ka pamata nyene pertalang bangi ki nangalam jong voice of the people party agane ka por ka mata ya ka sharp ka jong ka party ka barong ka sharp ka upai ba u e la sor na nang gandong lagi barus pa ni ka batuk lagi kena